ni ai kublai kerpang ye pi ki perlok barok ki bujuk pelut ye kepor bakordor ke jong pi ban pej ban sengap ye ke jing itu kana ling bagan ka channel tu ublai ke jing suk un lor kat ba pi ba pinyo ye ke met ka bokoj bakhya bat ba pinang la banye pendon kam ye la ke jong kisap ki pong ki ba ublai ula ai ula shani api tu ublai ke jing suk un kerku ye pi iwe piwe barok ki kam ki jam ke ba pidon ha ke jing im jong pi ka ba man ka sni ha ke ni ke por ngan ye thu ye ka we ke jing itu kana chapang ka we ka long ying la ong ka jing itu kana ba si sien la don ka we ka long ying ka ba don ukpa ka kmi bat ki kun chenrang lai ngot uba deng bat uba do uta uba ba ulangam ha ke jing di bu ai bat ki jing sniu ki ba puncak jang perthai ki kmi ki pa kim ju snu tanat ban ye kren ane ban ye tu khana bat u namar tang shu kren tang shu tu khana bat u ula penmi ula kren ki tin ki bam snu tanat bat baklam akor ju khaini ke buram ki kmi ki kpa andre kini ki armut ki kun senrang ba ar ba khadu ki ko ngu ki bot ki jing hikai ukpa ka kmi bat ki ju e bha ban lek chi ki jing sen kala jia ka wi gamet ba ki kmi kala sitom jor bat la penkit no ika sepo hospital ka kmi ha preng ke jing ban khia ba jor ke jing pang ka snow thu ba kum don lat shu ba kan em hagan ka perthai hangta kala ong yel ukpa ba ka kwa ban yu ikhadu yel ki khon kumta ukpa ka por ula sim ka phone ba ula phone yel ki khon ban ye thu yo ba deng ba ba do ba ka kmi ka kwa ban yu ikhadu ya ki hashwa ba kan le no ka perthai kini ki arngut ki kun tipsni kele krek kele krom ki klamot ban penthut yo ba namar udang yok thia hapdeng ke jing buai kumta hapdeng ke jing krum kram jong kini ki arngut kendet uba hangka namar ke jing buai jong guru ula sedang ban pinga bat ula ong syai ba deng ba du kumni ong uba deng o ipfon ipa menta ba ia thu ba ime isitom jor ikwa ban ikat do yani atu pila ban lek ong uba oj ba deng yang ni lek lang kumta kile lek lang barok lai ngot anda kila boy hapo hospital kiu i ke kmi kane ngai ka khap laki khmat la thang yong ka dur ka dar baka mensim jongka kan sami no shen naka ukpa uong i ke kmi ki khun kila boy hangta ke kmi kila pet suki jai bat hangta kila khawat kiti yo badu bat badu ali hangni hangta ka shim ke kiti badu ka bu ha ka syadam jongka bat hadin ka tu kat nepor ka pelaknya bat ka ong kot nai badu nangta ka khawat kiti seu badeng wan seu badeng ta leh kumju ka shim ka kiti ka bu ha ka syadam jongka bat hadin ka tu kat nepor ka pelaknya bat ka ong ru kot nai badeng yo ba ka supen lep ki khmat ndrei ba usnu thu ila ke jong ke jing bakla utur la ke tur syakajan badon ke kmi hangta ule shimi ke kti ke kmi bat ke kmi hangta kamban se kala shimi ke kti ba ndrei kam shimla bu ha ke syadam ndrei ke syubat bat hadin ke tu kan por kala pelak nau bat ka ong goodbye ba ha kata ke por ba ulayam bat trek ban pelaj ke kti ke kmi bat ulong mei balai badu badi badan piong kot nai kat bayang ngapat piong kot bai balai mei ke kmi kalepet ye uba bat kalong ye badu bat badan na ai kublai kot nai bakin ye thiak suk namar ngan saya sempat ye ki hakawi kapor baki rukin sawan syakajaka kabangan saleng ba ye pipat te kun kanrat ngong kot bai namar katu nganum yu isu ngan ya klak no bat pi namar pimla ban poi syakajaka kabangan saleng no kumni ba ulayam hangta wong mai map mai yanga natip bakle isi yanga pimkwa syuban pej ke dur khmat jonga ala pensusi ya pi ipa badela ki para mai la dadang lot don la nakwa pangkela ka bomot pangan imno ukun ubatumai bat
nan long ubri ubatumai hau kres bumta kekmi kelepet yu baba kajau umat bat galong ya uru kut naj baba kapu samrki hangta bat katkut mensim no ikun ba ik ublay kajingkut jengmot baba haswa bakakmi kan kut mensim mangan imno kajing im kabatumai kumukun ubatumai hakajing lai lui om shu hakajing syak te hakibor jong kajing sni bobun chat jong kaperthai bat kiwe kajing len basniu kalong kajing pensusi ye ime ipa ye kipara ngru kumju mentang lekut jeng mot skam menganum le shu ngan imno kajing imbalai lui au kres kiparlok bat kum kikun kijong play habangi im ngiyat hagana kaperthai bunsin ngi wat tangi ke ki bapen sobha ye kajing im hakadok andre ngi klet bat ban pai ciuta pola thau bat pelong yangi kumni kumbangi long andre wala kataru traji sudang khot I yangi bangin ino no iki barok bat bangin wan ya uda kadok not barok wala ngilale pop kat nuru wala keperthai yangi ki ibeng wala keperthai yangi ki kentaj andre ngim dei bandu jin kermen ni tips kam badang don so wepat uta bakam krabor iki barok hagan keperthai uta angkudup yangi hadu kabakut ladangi kloy ban kala kabamot ban wan hajan jong ikan mau yu riu dekat halor kading pena abalarai penrem ya u ba udai ban yap no andre upai siu jisu uong ku jisu tu kan mau yang onda me poi hagi hima jomi jisu ula ong de kentin ki bersnel kiang hau kabak phila ban syam na ke gospel Lukas arpulai glanong khot ke basau pulai sisa nga ong hame ha kani kesni man long lambat na ha ka paradise katnu kan long ke jengkeman yang abad yangi barok ada traji suun ong sisin kesni man long lambat na pen long lambat na ha ka paradise ublay ke jeng suk unyarap badun kerku yang abad yangi rukunju kublay shibun